Mynta ngin ïa kmen lang bad nga ha kane ka por ryngkat lang bad i trai ïing bad i president, ki nongkitkam bad ka shnong baroh na jngai, hynrei ha kane ka por ngin ïa khap lang da ka jingïeit ban plie ïa kane ka ïing. U MLA ka Sohiong Constituency, u Bah Synshar Thabah, hynne ka sngi, ka 16 tarik bnai ba nyngkong 2025, u la ïoh ban aiti sa kawei ka ïing thymmai sha kawei ka longïing ha ka shnong Marpna, kaba mad ïa ka jingeh na ka daw ka jingbym don ïa ka ïing ka sem kaba bha. Ïa kane ka sienjam u MLA u la dep ban leh teng ruh ha ki khyndiat bnai ba la dep, kata hapoh shi snem tam ka jingshah jied jong u kum u MLA ba thymmai na ka Sohiong Constituency. Ha kaba lai tylli la dep ban aiti bad kawei kaba dang ïaid ka jingshna haduh mynta, kaba dei na ka MLA scheme bad ryngkat ka jingïatreilang bad ki nongïalam ka UDP Primary Unit na ka shnong Marpna. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh da ki nongïalam ka Primary Unit na ka shnong Marpna, ki trai ïing bad ki paidbah. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang u Bah Synshar u la pynpaw ba ki kam ïarap ki la ïaid shait shait ha kine ki khyndiat bnai, bad pynpaw ba la don ruh ka khep ba hap ban ktah na ka tulop la jong. U la ong ba um shym la kwah ban pynpaw paidbah, hynrei na ka daw ka jingshah kynthoh palat bad ka jingïawer sngewbha ki nongïalam na ka shnong Marpna ryngkat ki trai kiba ïoh ban pdiang ïa kane ka ïing, da ka mynsiem ba sngewieit u la wan ban khap hi ïa u ribbon ha kane ka ïing ba thymmai. U la buh ruh ka thong ban ïai bteng shuh shuh khnang kiba duk ba kyrduh kin ïoh myntoi ha ka bor ba u lah kum u MLA, katkum ka jinglait jong ka skim. U buh ka jingkyrpad ïa ki paidbah ba bun da kaba ong ban ïai ap ka bynta jong kito ki bym pat ïoh ruh katkum ka jingdonkam, la ka dei na ka bynta ki briew ba donkam bha ïa ka ïing ka sem, ka skim na ka community base bad kiwei kiwei kin sa ïoh. Namar ban ai ïa baroh shisien ai kam dei kaba suk ïa u bad kumjuh ruh ïa ka sorkar, namar hap ban ïaid katkum ki rukom bad ki por. U la bynrap ruh ba un ym lah ban pynhun ïa ki briew kiba ang da ki lak ne da ki klur tang ban myntoi shimet. Hynrei ka kamram kaba khraw jong u ka dei ban peit ïa u rit u ria kiba donkam tam bad ka jingmyntoi ïa ka constituency hi baroh kawei. U la pynsngew ba ka sorkar da ki klur ka phah ïa ki skim sha ki constituency bapher bapher lyngba ki MLA, bad un pyntreikam hok ïa ka, wat la um shym la don ha ka shuki myntri, hynrei kaei kaba u dei ban leh un pyndep. U la bynrap ba dei ki nongmihkhmat ki bym pynshai paidbah ïa ki rukom treikam kiba shu kular tang ban jop election, kaban sa wanrah pat ka jingbym tip ne shai ïa ki paidbah. Ngan ong ïa phi shisha naduh mynsiem, bun ki kam nga la leh, ki kam ba sop, ba long sop sop mo, ba jar jar, ba ki paidbah ym donkam eh ban tip. Hangtei ka sngi ruh ngan ong ïa phi, nga ïathuh hok ïa phi paidbah na Marpna, nga khlem kwah wan hi da lade. Ym banse ki don ki rangbah ki ong wan la ka wan, wan la ka wan ne poh shnong Marpna. Nga tip shawei jaka ruh phi la leh, hynrei wan ne poh shnong Marpna ban pynsawa ïa ki kam jar jar jong phi ba phi leh ne poh, hapoh ko Sohiong constituency, ai kan sawa nangne na poh shnong Marpna. Tang ai khublei kine ki rangbah. Katno eh nga kmen ba ngan lah ban ïaleh bha ïa ka shnong Marpna jong phi. Kiba duh jingkyrmen ha nga, mar Synjop la kwah kamai noh da ki lak da ki klur, nga te ngam lah re. Ki ong mynta ngi te ngan leit wad noh shawei phi, namar la poi ka phone call na ki longheh longhaiñ. Nga tharai phin sngewthuh. Ki ong nga ka kam hana phi phim leh re ba pup. Nga ong kam lei lei namar nga dang sdang te. Ïa sha ki ong em ïa mynta te ngin pyrkhat thymmai. Hynrei kane ka dei message kaba clear ïa kito ki riew rangbah kiba kwah myntoi shimet ba kwah ban ïoh noh mynta mynta. Nga ong ïa phi kane ka ïing baduk ba plie mynta ka sngi i Kong Bura Ryntathiang ba nga la bam lyndet ka ïing ba nga la ïohi ka list naduh mynshem snem naduh ba nga jop. Nga ong nga dei ban leh noh. Leh noh. Ta ka daw nga ong ïa phi kito ki riew rangbah kino kino kiba kwah ban ong ba kham lah kiwei kam lei lei. Hynrei da ka mynsiem ba sngewrit peit ïa ki kam kiba rit ki jong nga. Ngan ong ïa phi nga la kren na ka por sha ka por ba ïa ki kam buhrieh jong nga ngam kwah te pyni sha pyrthei. Ai ka pyrthei ka sa bishar ka sa tip ïa ki kam kiba bha ki jong nga. Hangne ha shnong Marpna ngam kheiñ phi kyrshan ïa nga ne phim kyrshan. Ngi ngin pyndep ïa kane ka san snem ba phi la jied. Ngin leh bha lut ïa baroh. Te nga plan lypa kum ka primary unit ba ngi la shong ka committee ba ngin ïa peit ïa kino kino ki longïing ki kaba ba kham i duna ba ngin ïoh ban pynshna lane ban pynthaw ïa ka ïing. Bad kam dei ba ka sien kaba nyngkong ïa kane ka ïing. Nga ïoh ban plie hangtai ha, nga ïoh ban pyndep hangtai hapoh Madan Sohra ruh. Te ngi la ïoh ban plie. Te kumjuh ïa kane ka ïing hangne hapoh Mawmaïong. Bad ym dei ba tang na ngi ngi lah ban leh kane. Dei ka dei da ka jingdon kti lang. Mynta ngin ïa kmen lang bad nga ha kane ka por ryngkat lang bad i trai ïing bad i president ki nongkitkam bad ka shnong baroh na jngai hynrei ha kane ka por ngin ïa khap lang da ka jingïeit ban plie ïa kane ka ïing. Bad naduh mynta ka sngi ïa kane ka ïing ka tala ba nga la plie ngan aiti noh ha i trai ïing iba thymmai jong kane ka ïing hapoh Marpna. Long shisha uta u rangbah ba sngewthuh ïa ka eh ïa ka shon jong ki kup shiliang ki sem shiliang. Te haba nga rung hapoh office nga ïohi ïa i Bah Bahpur im long kum kiwei kiwei. Kiwei kiwei dang ïohi ba ki long kren jyndat. Ki kren ba heh ïa ki kup shiliang ïa ki sem shiliang. Hynrei ma i pat da ka mynsiem kaba phuh samrkhie da ka mynsiem kaba kmen nga ïohi ba im don ruh kata ka mynsiem mo ban ong ban im leh shiliang. Te ïa kawei kaba nga kham sngewtynnat eh namar ka long kumne. Haduh nyngkong ki sngi ïa nga la ong ïa i nga ong ai tak baba kane ka ïing ka dei ka ïing kaba duk kaba kyrduh. Sngewbha ïarap kyrpang na ka bynta jong i. Te i kumta kumta hi la ong ïa i Pa Okot i president jong ngi i ong send peit send ka Aadhaar number ba ngin leh kyrpang na ka bynta jong i. Te ngim poi pyrkhat haduh une ka khyllipmat ba ngin ïoh ban pynshna ïa kane ka ïing kumne mo. Te nga ai khublei kyrpang ruh na ka bynta i Pa Okot i president jong kane ka sub unit jong ngi iba la trei shitom shisha haduh katta katta lyngba jong i iba kyrshan ma i met bad mynsiem kumta. ngi poi haduh sha kane ka thong ba ngi ïoh ban pynshna ïa ka ïing ka sem jong i Nura Ryntathiang. Ka dang don ka jingkynnoh, ka dang don ka jingkynthoh. Haba nga peit ïa i pat, i long shisha uta u briew uba ïohi jngai, uta u briew uba jrong ka jingmut, ka jingpyrkhat. Kumba nga nang kren mo mynne i nga ong, Bah, Bah, phi te kum ka kyrteng, kum ka nam, kumta phi long. Ka jingjrong ka rynïeng, ka jingjrong ka jingmut ka jingpyrkhat. Ngam ju ïohsngew hi ruh ba in kynthoh ne ban in kynnoh ïano ïano ruh. U Blei la pasiaw ha i Bah Bok, ba u ong kum u nongmihkhmat, ba i la peit isynei namar kane ka ïing ka sem. Ka jingdonkam jong kane ka ïing ka sem ngi i ba kane ka ïing shadien kaba long kata ngi ju wan mynshuwa. Te mynta la ïoh kane, kane ka long ka jingkyrkhu kaba U Blei u la pasiaw ïa phi kum u nongmihkhmat. Te nga kwah ïa phi, ïa ine ïa i skhem mynta ka MDC pynjop don burom ïa u Bah Pop ban ïoh bat kum leh bad ha kajuh ka por kum MDC un lah ban pynhun ïa kaei kaba phi nong Marpna u kwah. Ka mut un lah ban pynhun ïa kata. Te nga ong dei tang briew uba bieit, dei tang briew u bym sngewthuh na ka jingjop un leit noh sha ka jingrem. Dei ym dei? Phi mynta ngan ai nuksa ha ïing don khaw arham. Ïa une khaw arham leit hoiñ noh sha madan leit thied da khaw bsut. Khaw bam masi. Ka ïa phi dei ym dei? Ïa compare u MLA mynta hapoh Sohiong dei Bah Pop, dei khaw arham, dei khaw lai. Te ngin kyntait noh ïa u te long ba ngi kyntait ïa u khaw arham, ngin leit thied noh da u khaw hadem da u khaw bsut. Ngi dang ai ka jingkyrkhu kyrdoh ha ki trai jong kane ka ïing, kin dang lah ban pynheh, ban extend biang ïa kane kaba ngi la buh. Hynrei ban pynheh ïa kane kaba ngi la buh ban shna kumne na ka liang jong ngi ki rangbah ruh ngim lah. Kata ka dei ka rai bad ka jingïakut jong ngi. Te nga kwah ban ïathuh hapdeng jong phi. Shibun ki kam nga trai phi la ïohi kum ki nong Marpna ha kane ka shnong ka jong ngi, aïu MLA jong ngi u la ïoh ban leh tang ha kine ki khyndiat snem, ka shi snem shiteng lane ar snem duna ei ei. Nga trai baroh kiba la ïoh ban mad bad ban ktah ki la sngewthuh, ngam da donkam eh ban pynshai. Kiba don kiba la ïoh ïa ki tin, don kiba ïoh ïa ki kynroh, don kiba ïoh ïa ki repair jong ki ïing. Te ngi la kren bun tylli pat ki jingïarap kiba dei ha ki shnong. Kiwei kiwei kiba la kren lang ha kane ka sngi ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u MLA bad ki kam ba u la leh haba shit haba shai na ka bynta ka jingmyntoi ki nongshong shnong ka thaiñ baroh kawei. Bad la batai ruh ba ka jingshna ïa kine ki ïing ki long kumjuh ka design ka jingheh ka thong ban ym leh shiliang ïano ïano ruh.